Jim Rai mas bui nomor lais pasok. Lais pasok. One paraya royu try. Hallelujah. Dan bani laulau pray. Hallelujah. Rasu try jinaiku. Hallelujah. Lagi satu yakin. Gohimen kopara tuange songo yau jisu nagabinda ganega step hagabangi rake yagasngi buram jungu Alphonsus Ligori bakuid ulong uri kuid bakrao balahikai yagabalang badu balabatriang yagajingi kai ten rai janggabalang tuange nang ai tiaga jing tumu jungi bara lembaga jing asai lem jung ha kerteng upa baru kon baru mensim bakuit Amen. kajinga ejong utrai jong yu Jesus Christ par kajingi jong obleng lem par kajinga silak jong mensim bakuit kindon rengkha bat pi barom tongin sangesh por ban panmap nagabinda gilait kila jongi baro ngak yaki por baro ngimshim las shashkor yagasur jong obleng yaki por ngila mi na ka jinglong jong ka hima uble daga jing sarong jongi daga jing kwa shime bun sin ngila jingai na jisu lemba kini ki pop ai bau jisu na pen kuit yangi menta jisu be it map yangi site kuit yangi daga snamba kardor ga jame nga palam hau blay badan bhor baro badha phi ko himmen ko para bangalale pop shibun e daki jim parkhat daki tin daki kham daki jingle klet daka jingle palat jonga daka jingle palat jonga daka jingle palat bakrao e jonga namar kata ngakarpad yakamaria bakui khabayai sa katizoti yaki angel bakiri khuin paria phi ko himmen ko para benduvai nagabinda jonga how try ublay badon bor bado nis ne yangi badendala mapi ki pop jongi unilam yangi shaga jingim bam jukut nginia duwai ngi duwai lembaga jinge sai lem changu Alphonsus Ligori bakoi koblei me uba pin mi barabor hakabalang jame yakin nong muna batimai jangi hoki sort ta ai hangi bangin boot top yaki ding chat jongu bishop Alphonsus Ligori bakoi haka jingshir hem nagabinda ki mensiam kanamba mangiru
ngin yo ya kabainong kabakum ga jangu habeni da utrai jangiu Jesu Kristu kun jame uba imbat sansha renkat bat me hage jingelong kawe jung men siem bakoi ublei junom la junom Amen. Kajing puli naga kitab u Jeremia. Kaktian kabalawan hau Jeremia na utrai kalaong. Yeng jot bat kilet hiar syakayeng unong tau kiu. Bat hangtai ngan saai ba pins yok sngawi kaktian jonga. Kumta ngalalet syakayeng unong tau kiu. Bat upat udang trei hala kasyalantem jong u. Bat utau kiu ya ubala tau da kadau bertha. Ula sniu no hakakti jong nong tau kiu. Te ula tau biang da uwei pat ukiu. Kat kaba ka ibet ya unong tau kiu banle. Te kaktian utrai kalawan hanga kaong. Kopat Israel hatu ngamsyam la banle ya pi kumbale uni unong tau kiu. Uong utrai. Hakmi kum kadau bertha hakakti unong tau kiu. Kum taru pilong hakakti jonga kopat Israel. Kaktian jong trai. Samspa sapunriu nomor raspa punriu. Raspa punriu. Utrai undon renkat bat pim. Kajing puli na ka gospel bakuit kat kumu Matthews. Ujesu la ong haki paid ba kahima bening ka Yesurim ro yaga jar bala penno haka duriaw haka balangat kijat kijait dokha barra. Enda kaladap kinong tong doka kila ring yaka sha ringkel bat kila shong bat jade yaki baba haki jingdiang enre yaki basuniu ki bretno kanlong kumju enda wai kaparte ki angel kin wan bat kin pinya kalad yaki riu bamain na ki riu hok
but kin lengshop yaki shakalawarding. Hangda kan sedon ka jing linyar but ka jing kriyat biniat. Hato pi is ngautu yakine kie kila jebab hoit kumda ula ong haki kata kamud ba manu start ain uba kalalong usenran jonga hima bening ulong kumutrying uba say naka queen jongu yak ka e kabatimai but ka e kabatim yenda ujesu ula dep yetu yakini ki parizi ula mino na kata ka jaka. Ka gospel jong utrai Kajira yamin Chris. Kohimen kopera ir hautrai Jesu Christ ka gospel mendakasngi ka kren shapang ka jingwai jonga parte but kai ka ban sajia haba wai ka parte haba kut ka jingim jongi hagane ka parte yaki bam tre ben imrenkat badutrai yan sakindait no tang lempa ka jingim jongi badu Chris nginang yo pediang yaka jing janai jingim jongi de lempa ka jingkongu yaka sur jongu nginang yo yaka dur kadar but nyusno na ka kitab Jeremiah nongya tulupa ublay ula kot ya u Jeremiah ban le jingo kaying jongu unong nong tao unong kiu uba banangsna kiu bad udang peni ya udang hikai ya ban shashkor yaktin ublay uwan shangi naki por shaka por haka jingim jongi ban hikai bun kie baro lempa ka jingim jongi kaba man kasngi haki inga sem jongi lempa ki kam kabangile la dade ki kam barit ne kam krau utrai udang penpau ya ka jingdon jongu ya ka bor jongu bu napdeng jongi ngim yo iya kata bu napdeng jongi ngim yusngo iya kata henre kan kumba ong utrai ubleh hawu Jeremiah ki leit shaying jongu unongsna kiu kindo bad ulahikai yawu tik kumba unongsna kiu kindo ubleru udang pindon kam yengi ngiru ngilong kindo berta ngiru ngilong kindo berta but kum kini ki kindo kidang yo kadur kadar ba per ban bon jait ki kiu basna dakino nongsna kiu ubleru udang pensna yengi na kadur bamdon bon sin kadbanang sna kanang sniu ya kadur henre ublay pat udang shimkia ban penbiang unang pensna unang penitenat henre kaeka hok jongi ka shong hakati jongo blay ladang ngim tre ladang ngim shashkot ladang ngim tre ben yad ya kalindi jongu un kandait no kumba unongsna kiu u kandait ya ki kendo bam ya deshu bat ka chaindur jongu ban bitshu ya ka jingmod jongu un kandait no te hadba u Jeremiah udang peit ya ka ying jongu nongsna kiu bad ula yo ibun gi kendo la ber kerleng kita kilong gi jait kendo bam ya deshu bad ka kiu bad maki kimdon binda ya yeshu bad ka kiu bala itnat bon sin haka jingim jongiru haki inga sem jongiru ngidon bon gi kendo berta kumangi ngim ya deshu bad ka saindur bad ka jingdomo jongo balai bad kumbang yusno nangne yaki baba naki basiniyu kumjuru yaka barim naka batimai barim bad batimai dondru kiba yaine haka jinglong barim kalam tre ban pendimai alade kalam tre ban penkoi lese ngila ban ong yaka bang ngila pdiang haka jimu jimbarka jongi don bon ki buryu ki yai da ke jimu jimbarkat ki barim
ne ha ka jing so tu barim he ka jing long barim kaba kim tre ban pendim mai da ka jing pen chai jongu Chris but ha ka ju ka dor don bon ki bruyuro ki im ha ka jing sinyu klem tre ban pen ba pat ya ka jing im jongi but Jesu ong kum kini ki bruyo don binta shu haba wan ki angel ban jit ya ki baba na maruble u jit tang ya ki baba badu kintait ya ki basinyu kane kalong ka jinglong jong ka hima uble kumbang yusngo kumba uble hi ai yangi ya ka jingmod kumno unongsna ki ule kabam mod man ka kelek ma jinga jingem jongi uble udang pensna yangi manu ba kloi ban ya trailang bat kane ke jingsna jong uble kito kilong ke ba seizo ha ke jingim ladang ngilong ke ba sarong ladang ngi don hala ke jongi jimparakat ladang ngi pennat ya ka donu jongi ladang im tre ban penjam ya ka jinglong jongi utrai wong omdon lachu ya kum kini ki briyu shumudur lada kini ki kiu baro ya do berta baro klam treshu ban ya trailang bat unongsna kiu kita kilong ki do berta balasya kentai ngiru ngilong do berta namarngi puli bat ngi puson naka kitab Genesis naka kendo uble ulashim bat ula tau duri ki briyu nang ta ula persad haki baro mangi ki bashong hangne ngilong do berta bad uble hi wai jingim yangi but ladangim tre ban yai pidyang yaga jingim ladangim tre ban yai kongu yaga sain dur jongu ladangim tre ban yai yaga linti jongu ngin salong ge do berta balasya kentai hake jingim jongi hake inga sem jongi ngila ban yoi bon ge brio la sha kentai namar kim ya deshu bat ka sain dur jongu pale ne kim kongu shu ya upale ka jingmi jong kum kene ki brio ne jingkor jong ko ni kum kene ki brio ke long ka jing sha kentai kum ki angel ki kentai ya ki jing sinyu bad ki jitang ya ki baba na ka jar bad ha ka ju ka dor haba se ya ki ke baro ka bangi lumlang hangdaru ublai unpe hadu katno ngidon jimba ne ngidang yai bat ya ka barim hato ngidang yai bat ya ka jinglong barim ban ngim chim la traishitom kindia turu naga binda ban pendimai nakata ka jinglong barim nginum don lachu te nakata ka dau u Jesu peit ya ka jingkala hangne kalong jingtimai hadu katno ngilong ki batimai minches nem ngilong kumne mindaus nem ngilong kumno pat let's say suppose nem shua ngilong kumne minda pat ngilong kumno nadu ka por laka hadu ka por bangiyap ngidon kam ban pendimai shushu let's say don ha ka jingim jongi ngidang yai bat ya ka jinglong barim let's say kalabalong jing soto jongi kalabalong jim parkha jongi kalabalong ya ka rukom bangi mlin ban le ki kam kalabalong ka rukom bangi mlin ban duai kalabalong ka rukom bangi mlin ban mane let's say yai bat ya ke baro mintau Jesu ong kasur jong utrai kanang yai pendimai nakata ka daw ngidon kam ban puson man gapor hato ngadang yai bat ya kabarim hato ngadang penat tonu jonga hato ngadang pensini ngadang sautanat ban im ya ka jing siniu haba utrai uterwa hangi Jesu terwa hangi ya ka jinglom batimai ka jinglom khoi ngi kam sautanat ong kala kane ban ya ka jingkoi lese ngi om kombangi puli naka kitab Exodus ngi utrai la om bun ki brio haba ubleu kocha ka jutam badu ki om kala kabashi bun ya ka bala pija kabas shibun ya ka bala ji ban ya ka ba kloit ban ya ka ba baba te don bun ki brio kala ke jonge jimpar khat kabab khanglat yangi banyamat ya Jesu banyamat ya ka jing tarwa jong oble da ka ba pindu no ya ka hima oble da ka ba pindu no ya ka jing khot karpang jong oble tongin sanga shipor ban puson ya lade hadu katno ngi kala ha ka jingem jongi hadu katno ngi lom ba bhaminda hadu katno ngi lom koit minda hadu katno ngi dang ya trelang badu bale ne ngi lom de barta khalam kongu ya ka jing khot jong ka jing sna kyu Jesu be eat
karko kardo yangi pendimai yangi isne yangi bangin dup don hakakti jame bamin penwandur yangi katkum ga saindur katkum ga jimmut jangka beneng katkum ga jimmut jangka hima uble kenamba nginlong ki batimai man ka keleman yai pendimai ka jingim jongi daga jingis bon jame en yaro ya utrai Jesus Christ tangin yang tangin playa ka jinget ka jongi nganget au play padon bon unang tao ka beneng ban ka kindo bad how Jesus Christ kun pamarwe jongi utrai jongi yau bala pun men sim bakoi yau bala kana ka Maria teisoti yau bala shalabein ko Pontius Pilatus dasana arpana yavu layap latab yavu ulakya shakibaya hagasgi ka balai lami pan ne ki baya ulakyo shabening shong shkamono play pa badan bor bara nang tau noan pan ben bishari ki bayim bat ki baya ngangit how men sim bakoi haga balang Catholic bakoi haga jingya silok ki rikoi haga jimma ki pop haga jimmi pat ka do haga jingim bam jekut amen Lai spa trafui. Lai spa trafui. Paya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga bar jampi kallang ba priang hun hau blai uppa badon bor barro Kotrai me ubala ai ba u Alphonsus bakui un penmenda yakini ki jimaya parlemba jonki ba un tarwa yala dehi ha hame kom ga jinkinia bakoi tos ngausene ben penkoi yagi donu jongi da ka ding beneng jongumen siem jame da u Chris utrai jongim Amen. utrai undon renkad bat pim token tiu yala ki donut tongin yai aingu ya utrai ublai jongim dashisha kalong ka bashong hok bat ka bade kadeiti jongi bat ka jim penim yangi hamanla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa bakoi ko blai badon por bat bam jikut lemba utrai jongi u Jesus Christ namar kumba hakas ngi buram jongri ko jame u Alphonsus ligari bakoi me ai jinkamen hakabalang jame kum daru me pen kalain yaka daga nuksa janga jingim bakoi jongu me hikai yaka daga kintin ka jingelap jongu but me ai haka yaka jingeda jame kum ga jubab yaka jingdawai jongu but namar kata rengkat bat ka kinhun jangi angel bat kirikoi ngirwai yaka jingruai janga jingero yame but ngi pen bana kalem sange
gido berta ban ngidon kam ia ka jimpen sle jong men siam bakhoi balong gi betemai banyo ia ka dur ka dar ka batimai ina kar padio men siam bakhoi ban penshna tamai yangi ban pen wandur yangi khat kum ga jimut chama bale dashisha melong bakhoi katrai katamei jong ka jinkoi barom namar khatangi kar padyame to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi dak bapha ye umen sim jame kum ga je halo janki bakin kalalang yangi khammet barkasnam jangotrai jangi u Jesu Christ haga por baladino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya uppu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u om to shim bat bam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga benda jumpim ha ka ju ka rukamenda la ya bam ula shim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ay ka hala ke senran u om to shim bato dina ka ne pi barro namar ka ne kalong ka kuri jangas nam janga jutang bate mai bad bam chik ya ka ben pen mi naga benda jampi ba naga benda ki babon naga benda ka jimma ye ki pop to le ya ka ne ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris to pen koid yangi to pen koid yaki ding kemen siam hadim pen koid pen kia yaki bapang gi bashitam yada yangi nau bamen kajimaya jong kajinge Kata sin bagi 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 dila kale kakuri ipenda kasinya cumi kutra tajadu menwa namar kata ngi ke pen menda ya ka jingia bat ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim bat ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngo aidem na mar mela new yangi ki babit ben yang hakama jamme bat ben shakriya me da ka bas nge varit ngi kar pa me bangi ke be yo benda ha ka met bat ka snam bu kris ngilong ke bela penya te lekawai da umen siam bakoi takan mau ko tra ya ka balang jamme kabela priyang hasatala ka parte but to penjana ya ka ha ka jingir renkat bado Francis upa bakoi jangi wilbert marwin bishop jangi but baru kiling do but kirinium takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang but kinde ki bela yotia da ka ba karmen ya ka jimmi pad but ya baru ki bela klat no ha ka jingi sune jamme top diang ya ki sha ka jing shai ka kama jamme toyisne yangi baru ngi karpadiame Barengkhat bat kamaria te suti bakoid ka kame janga bale u jaso bakodo korem janga ki apostol bakoid u Alphonsus ligeri bakoid u Francis de Sales bakoid bat baru ki rikoid ki bela pensavaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben ya bin dalem ha ka jingim bam chikut bat bangini ra bat pendon buram ya me da ukun jamme u Jesu Christ dawu lembadu badhavu kallo hamayu blayupa badan bor haga jingelon kawe jungamen sim bakui barro kaburam bad ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko para to ngin duwai kumbau jisu hikai yangi naga benda babun ge jingdon kam jangi
baka bor jisu nam pau hangi haka met kapar jangi haka men siam jangi haka jimu jimbarka jangi bangilong ki kon ki batemai bangilong ki do berta bakongu yaga sain dur ke jango balai kopa jangim ba habening kalong ka bakui ka teng jami kan wain ka himama jamme kalong ka mon jamme hakin do ba habening to ai ngi min ka jimam jangi batasi pada ma ing rang khang jangi kumbangi rungi ma ka balesniu yangi pada dalam yangi sya ka jimpan joy and right to light ingi na ka basiniu top light yangi ngi karpat ko trai na ka jing siniu bara haga jinx born jamme to ai jinx suk jinx sign haga sngi jongi kramba daga jing arab ka jing isne jamme ngi light bara bona ka pop bangi nyo jing da na ka jing jin jar bara kat bangi dang ap kemelin dia ka jingar men bakoi bat ka jing wan pa jong nom penim jongi u Jesu Christ Namar ka sumbe ka long ngai ma ka sumbe ka bor ka karong chino bla chino ko trai Jesu Christ me obela on ha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jing born jamme to ai ha ka ya ka jing suk bad ka jingyat le ka we kat kum ka mon jamme mame uba im bad basensha genom la genom Amen ka jing suk trai kandon barabor renka but pim dam da ka jinge do Christ tong ni ai markelia hakami ukon lamboro jonga blai hakami bucket no ka pop jonga prate sukito ke bala kor shaga jing kawai jonga ukon lamborot
yame daga binda ka jingjit yangi way pai way mami bin karpang yangi mera bin sa yangi rai communion bakod yangi mera bin krang yangi daga communion men siam karko kardo yangi ben snatama yangi perlom tama yangi ben koi ya ki batsnio naga jingim jangi ko Jesu mangindup yosno yame ngindup shashkor yame ngindup yid yame ai bor yangi ko Jesu agni ka lepma mangindup yo yaka jinga ei balongi kon ge batamai mangilongi kon janga ki ma jame ko Jesu daga bayina ki basini naga jingim ben koi ben kia yangi hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Pediang yang iko Jesus, karko yang iko Jesus, mengandang yang iko Jesus, mengai mengkia yang iko Jesus, tahu temai yang iko Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. To nginia duwai. Koble may ubala ay hangi yaw Alphonsus Bakuit ba unlong usyakri bala banshania badunong penbana yakane ka jimaya bakrao to ay bakiringe jame kin pediang bunsin yaka ba da ka pediang yaka kin yaro yame kalamsange da ukres utrai jangim utrai undon renka bepim play badon por baron karkuyapi uppa barukon baru mensim bakoit ya leizuk ban penbana ya ka kubar babha jungotrai da ka jingim ka jompim San spotlight. En Yero Yutra Jesus Christ.